Nagabintagi kubor baman kasni pet but subscribe ya u an. Hagasin kabalai kayo yadi yathit jong kinong rep kalalong. Ha office jong katanat fisheries kabala pelong da katanat karep kriya. Da gajing temu ban kentiu ya kam rep kamriang bat ban play kay de lat yo ya kinong rep shnang. Habayo ban ya kren bat u program coordinator uba Kevin Shulai. Ulong bakani kayo kalong kabadon kambha na marka ailat ikinong rep ban wanra. Ya kimarep jong kisha kayo pat ba klandring ya Baru banyo jing mentoy ben na ka jing dimat. Wala pun pau ba jing tmu jing ka program karang ban kentiu ka rep karyang ka kum ka organic farming bar ban ai man si mi nong rep ba kinang penbun ye ka jing pen mi mar. Long ru ba ka jing dawa ki mar rep kadang kiu ha ka yo andai ka jing pen miang ye ki mar kadang duna. Kumta kalong ka badan kamban pen sluri ki nong rep ba kinang tray shitam. Ba shulai la ban rap baling ba ka ne ka yo ki nong rep ki la ban yo jing rap ha ka liang ka marketing jing ya dei ba ki nong thiet ba kum ju ru ban yo jing tip shap hang kilat ban pen klan ye ka kam rep. Ula kentu ika samla bagi pait ba bagin shimbenta kani ka benta. Kam tam haka rep kabalong kalat kam kabane slember kabalaban penroy ya kayo kakon. Hagani kayo la sakhiru ika jingwan shimbenta jongbun ki nong rep ki bon ra iki jat mar. Bapher kum ki jhur ki so bar ki wei pat ki mar rem. Kabala pen i ka jing ruspa haka rep karyang jong ka jila. Respon actually lada ngipit ya ka tu kayo ka banikong bat ka baar kalong sisa kayo ka ba lese ki pat ba ki priang te namar ka jingwan ka jingwan jongki ha ka tu kayo ka banikong bat ka baar ha ka baar ni la jan kot hajar ngut ki bawan ki nong thiet kan te kani kayo ka balai menta pi dang syaple hidang kat tu kat ni por mentan te lese ngi kermen ki bri kinang yawan khambun hi seni sakani kayo menta ka singilu Tapi imno kadol kamur jeng kinong rep ni. Kador kamur bede ngim ong na kaliang chong ka office ka jong ni kan ring issue ngon ong no kumbang issue advice ki bakim day ban sim kabu ya kani kalat namar ba lada kalong bede ka dor ka ba ki nong thiet ki yo na yo kan ju tele si kum kini ki cha yo kinumya takadaw long ni kwa ban ong ye ki la ni kwa hi ban advice ki ba ki day ban bu ya kador ka ban ya ha pat ki mar ki jongki bat ru ka ba u pat ba ula ban pediang kai Ni iba ka jing wan ra ki jur ni la si ki jur ki bom ai dawai. Anak ka bobit pobiang ngam tak ko kai kya ubrio. Bat lap nang ro tham jur cha ubrio la ban yem bat tham nang rep ru. La si ka jai pendrio ru na kayap. kadai di pinapit na kaliang jong ka sarkar ru ni promote sibun ya kani ka organic farming menta ti takadaw ha kaliang jong kinong rep ki bangi khot ku ngi ong ya ki hibikin wan ra de ki jur ka baki thum khlem ai dawai ti kat ki ba wan ra ha kani ka por kat ki banga kali na do mane ti ki de ki jing thum ka baki thum selendet yen gum ni gum tai ken kim de ka baki thum ban penni mass production ban de sayo ti le sing la ban ong ba ki jing thum ki ba pio nang ni ki de ki jo ki jing thum ki ni kinong rep le se ki bam haye ke jong ki ken ti takadaw long pinapit tang nakadur ke jong hijing thumru kala pher bak labak na tu ba pio I hayo Di bana ini di caka di wan ini nong rep tonman. ki nong rep menta ka kanti hi ki lawan keleng na po na ki district baro hi la khot ya ki na do ki na janti hill su ki dan na po west khasi hill su ki dan ti la keleng ka jela hi ken except na garo hills ti na khasi janti tanga thai ki la wan do na baro ki district ni bede ko mi kini ki jat pi long kawai ka bangile na ka office ka long bangim ju ngim long involve pa kador ka bakidi kinong rep mo kadi ban long bet ka market demand kidi ban smutho ka lada kidi ka katni ka biang ya ka yo nong thiet lada kidi ka tu le se kala kta yo nong thiet bat maki hi kinum la bandi namar kata na do kijing tray ki jongi ha po office so ha bangi connect ikini kinong rep ba kinong thiet ngim ju long involve ba kador ken kasong bay haki kat no kia decide para maki Suwa lada di gawin ni kita kilat kin ban play lanti ki khamtam hakini ki por kum kini kan ki por em kumni namar ba kini gidi ki por ki ba le se ujur na liang jongir uduna ndai pinapet ya ki jur ki ba mi por liur saneng kumtu te kayo kabun uhiar si asam ulit keleng-keleng kan ndai ko menta ka por bede ka kalong competitive ki nong rep ki jongi namar kata ka daw ni sa play kini gilat ki ti ki kan krang bakin yo bande kumni eh ka keteng ki.
Kasengi ba Gavin Shulai. Pak kumai. Ada program manager jong kani ka 1917 items.